Kublai phi barok ki parlok ki bape yagni video ban ngapriang sabhai phi share ke YouTube channel ke chonga ha kini kinja sni nyo I ba ka jingyaki ka yami na garanta ke jing pediang yau Aadhaar card bun ki ba persya yau Aadhaar card bat ki bom kwa ban pediang yau Aadhaar card ha ki ba bun ki daw don ki daw ki ba ngimla ban tip na ke ki daw ba ki brio kim kwa ban pediang yau Aadhaar card bat ka daw ka ban kong ka ba ngitip de don ki brio ki ba ong ba Aadhaar card ude usyap jong barat khlau hatu unu Aadhaar card ude shisha kumta nga hang ne por ngamla ban ong ba ulong basniu ne ubabha Henry ke bajia lada ulong ubasniu mana shwa bangin tip ya kita jingjia tungin tip shwa ke kita kasyap jong barat khlau bat kalong kumnu kita kasyap jong barat khlau bat ke jing tri kam jong kita kasyap jong ta unriu span riu la ong ba ya kata kasyap jom rat khlau lada uno briu bom priang ya ka om yo ban yadi lene ban yathit bat mat si bun kita ke jing ha ki imlang ka salang bat uno briu ba priang ya ka tang uta ubayo ban khayi ban pating bat ban yadi bat ban yathit kata kade ke jing tri kam jong kasyap jong barat khlau Henry dan yar pat ya kita ke ba pediang ya kata kasyap jong barat khlau ha ta kasni jing bisar namar ba uno briu ba pediang ya kata kasyap jong riu span riu pun riu on om don jing map ya u lanu lada ule ya kanu ka kam ka babha lani ke badi kat kum kamon jong beli namar ba ulas pediang ya kata kasyap jong utang riu span riu bat hagini kisni ru yo I ba bun ki briu ki ba ong ba Aadhaar card ulade usyap jong utang barat khlau hoi kasta ka syong ha ka jing sau thu jong phi we pa we ha nga ngam pat la ban rai hatu ka di ni em kumta bat la de ba utau Aadhaar card ura de utau syap jong barat khlau kalong ke ba janjar ya kita ke bala pediang ya u bala dang kwa ban tip hatu Aadhaar card ude sha ni em tau syap jong barat khlau tang ka jing duai lene ka jing karpat hakmat jong ublei bangin la ban tip hatu de hatu long basniu ne ubom sniu tang ka jing sha jing it ka jongi hakmat jong ublei bangin yo ya kata ka jing pensyai ka bapura namar bangi kum ki briu ngimdon kata ka bor dan ngimla basau thu hadu katnu ka ketin jong ublei ka kren reitang kita ke bala pensyai bor da ublei kin yo ya ka jing sau thu ka bati kena lengba ka bor jo mensim bukhui kublai sibun ni phi barok ki prolog ki ba pe yegni video ban ngin saya kenduk pan ha ka we pat ka video ublei kur khu phi